step kabasuk bat kabakemen ya pibaro ki paralok ki ba juie ban sengap bat ban pe ya kanika daily devotion kabalawan ra sapi lengba jong kanika good news TV nga ai kuplay Christmas bat snem thamai in advance ya pibaro haga kerteng kabatyang tam kajong utrai bat unong penim baik ya jongi uji sukres ki paralok baro mana ki khlimat jong ka jing em ka jongi wei po wei ubreu udon la ka jong ka jing thmu ha ka jing yai lanti ka jong ubreu ha ka ni ka perthai ni ju perkhat lepa ya ka ei ka ban sawan wei po wei ubreu udon la ka jong ka jing thmu na ka benta kalawe ka ban sawan ka jong u tin rei ka ei ka bangamut ban ong ka ei ka bangakwa ban ong ha ka ni ka step ka bamenta ka long ba pedeng kita ki jingmut ki jing perkhat ki bangi ngidon ha pedeng kita ki jing thmu ki jongi ki bangi ngidon ya ka ni ka lawe ka jongi rei udon pat we uba peniat ya ka ni ka jing thmu lani ya kita ki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat uta udai ublei kai tikum ta ka khubor step ka bangakwa ya ka banwan ra ha ka ni ka step ka bamanta ka long ya ka bangila ban syam naka kita proverb ka lenong ka bakhat riu bat ka dekhot ka bakhandai ki kentien ki baong kumni ka donut ubreu ka perkhat ya ka lenti jong u ndrei utrai ubayalam ya ka jingjam ka jong u ka donut ubreu ka perkhat ya ka lenti jong u ndrei utrai ubayalam ya ki jingjam ki jong u ki paralok ba ye ka ne ka proverb khan reu lenong khandai ka dekhot ka penkala ya ka parsi ka bakum kata ka balatho ha ka tu ka dekhot ka banengkong jong ka ni ka kita proverb ka lenong ka bakhan reu bagi jing pen kre ka donut kidai ki jong ubreu ndai ka jubab baro kalong nautrai ki jing pen kre ka donut kidai ki jong ubreu ndai ka jubab jong ka thliet kalong nautrai ubreu ula ban plan ya ka wei pa ka wei ka benta jong ka jing em ka jong u ndai ublei ulong ubarai ha ka bakut ya ka ei ka ban saja ka siti ka jong cakap ka lenong ka basau bat ka dekhot ka bakhalai bat khat san ka ong to menta phi ki ba ong ha ka ni ka sngi ne la shai ngin lech chakat ne ka ta ka nong ba bat ngin ya shong hang ta sisnam bat ngin ya khai bat ngin ya yo nong hendrei ha ba phim tip ya ka ei ka ban ja ha ka bala shai ka bakum no kata ka jing em jong phi namar kalong ul o ubami pau ya tang sibet enda kum ta te uda ja no jar nabakum ta kaladei ya phi ban ong ladau mon utrai ngin em ban ngin le ru ya kani lani ya kata ki paralok ki ba ye ladangin pulie ya kani ka kitab ka jong ujub haka lenong ka basau puar bat ka dekhot ka baar ngisem ba omdon ka ei ka bangithmu ka bala ban penrem ya ka mon ka jong blei kata ka mut ba ka jingmut kata ka mut ba ka jingthmu ka long ka babakla ndrei ya ka ei ka bangi ngithmu ka don ban penkre haka mensem ka jong ka jing sngorit batru bagi jingmut ni ki jingthmu ki jongi kin ya dei biang katkum ka mon ka jong ublei ui saya haka lenong ka basan phulai ka kitab ka jong u ka lenong ka basan phulai bat ka khot ka ban riu ubatai ya ki brio ba ki longkum kita ki langbrot ki balah sakmano na ublei baro ngi labakla yai le pop na ka por sa ka wepat tikumta walau brio ulong ubastat kan no ru nrei omdon ha ubrio ubayat ban penbet yala ki lenti ki jong u Jeremiah
kalenong ka ba sipho bat kadkhot ka ba arpulai ka keren ya kata. Wala kataru lada ubre uwat ya kamon ka jong ublay bat uyat daw mensim ha ka jingshai ka ketien ublay utrai un menjur bat un yalam ya ki jingjam ki jong u. Namar kata ki parlok ki ba iet kane ka proverb ka lenong ka ba khat riu bat kadkhot ka ba khandai ka pen iru ya ka jing shisha syapang ka jing yadai hapdeng ka jing temu ka jong ubriu bat ka jing penyat ka jong ublay barok ngidon ki jing kerman ki jing angnut bat ki jing khmi lenti ki jong ngi ya ka ka bangi ngi temu bat perkhat ngi penlut por ban temu ban perkhat lepa ya ka lawai ka jong ngi la ka long ka bayadai bat ka kam ki jam ki jong ngi bat ki yeng ki sam ki jong ngi ne ya ki babon ki thong ha ka jing em ka jong ngi simat namar kata ka ni ka dukhot ka long ka tenrai pahapdeng kita ki jing temu ki jing perkhat ki jong ngi ya ka ni ka jing em ka jong ngi ngidai pat ban sngo tho ba ublei udai utenrai lani uta ban pen urlong ya kita ki jing temu ki jing perkhat ya ka ni ka jing em ka jong ngi lemda ublei pen urlong ya kini ki jing temu ki jong ngi lemda ublei pen urlong ya kini ki jing temu ki jong ngi kan mau ki parlok ba iet ba kini ki jing perkhat ki jong ngi kini ki jing perkhat ki jing temu ki jong ngi ki plan ki jong ngi baro ki long ki bale no namar kata udai ma uban yalam yang ngi haman laki sen jam jong ka jing em ka jong ngi ki parlok ba iet teng teng ngi jusyam ba kita ki jing temu ki jong ngi kila ban kela ha kino ki rukom ki bangi ngim khmi lenti ne ngim kwa yaki bakin ja na kumwe pan teng teng ngi julap baladangi temu ban lek ha ka wei ka lenti ndrei ngim poi sakata teng teng ngi plan ban lek shawei ngi plan ban lek da kumwe ndrei ngi jusyam bakam ju jialong kumbangi ngi temu kem ju urlong bat habangi ya kendo ya ki bakum kita teng teng ngi ju khnyum ya ublei ndrai ki parlok ki ba iet ngan ong ya phi ba ublei uju ai yangi kat ka bangi kwa ublei ju ai yangi kat ka bangi ngi kwa ndrai u ai hangi ya ka ka bangi ngi don kam baru teng teng uyo i bakata ka jing kwa lani kata ka jing pan ka jongi kamlong ka bayadai bat ngi le se kata ka jing temu ka jongi kala ban yalam baklano yangi bangin poi sya ka jing sarong lani ka jing keret lani kata ka jing ngau kraw lani kala ban penjot yang iru te kumta ublei kwa yangi bangin ya ha kata ka lenti le se dei namar bakata ka jing temu lani ka plan ka bangi ngi plan kalong ka babakla lani ka balong persya ya ka mon ka jong ublei baru ngi dei ban sngo thu ki paralok bahabangim yo ya ka bangi temu nengi kwa le se yo ba ublei kwa ban tenjo ba ublei kwa ban tenjo yangi hadu kanu ngilong ki bala ban yasha hadu kanu ngilong ki bayai ne hau bat hadu kanu ngi terang ya kata ka jing temu ya kata ka jing kwa ka jongi namar kata ka don kam bangin don ya kani ka mensim jong ka jing yaisha namar ublei udon la kapor ba pen urlong ya kata ka jing temu ka jongi bat lada uyoi ba kata ka jing temu ka jongi kan ya lambak la yangi kan mau ki parlok ba ublei pen kiar yangi nakabakum kata ka kepadon kam yangi hi kalong bangin shu IT pan syane abet yala ki jong ki jing temu ki jing perkhat ki jongi hau tau balong utrai jong ki met pat ki mensim ki jongi ki parlok ba ye ngidai ban sngoto ba ublei utip khamha ya ki jing don kam ki jongi ublei utip khamha ya ki jing don kam ki jongi habangi IT ya ki jing temu ki jongi hau ngila ban syane ba uyalam yangi syaka ka babha syaka ka babha wala ka jing lek kalong ka bapher na ka bangi la mudur
wala ka jinglay kalong ba per na ka bang ngimudur kan mau ba ublay uyalam yangi hakalenti ka jong u hakalenti ka ba u udon ka plan na ka banta ka jonga bat ka jong pi lam daum day ublay uba penya ya ka jing em ka jongi hatu ki paralok hatu ka ka banja yangi ichu perkhan em ya kata lada ublay syam layalam ya ka jing em ka jongi ka ka banja yangi klempep ka jing em ka jongi kan long ka bakulmar bat ka bombe Hendrai day namar ba uday ma ubalam lenti yangi ni sayo ya kani ka jing em kumne kumbangilong menta kumta ki parlok ki bayet kani ka probab kalanong ka bakhan rio bat ka khot ka bakhandai ka khot yangi bangin IT yala ka jing em ha ka jing penyat bat ka jing sanshar ka jong play ai ba ka jing mot ka jing perkhat ki jongi kin ya day biang bat kamon ka jong ublay khnang bakan long kaban pen sngob ha yo ublay badru kabangi thmu lani ka ba kata kabangi ngi thmu lani ngi plan kan urlong ha ka jing em ka jongi da ka jing penyat ka bastat ka jong uta ubalong halor jong ki ai baro badru ubabat ya kani ka jing em ka jongi ublay un kerku na ka benta ka burom ka jong u amen tungin lei chublay ka jing duai kaburom bat ke jingo ni ai same ko kanran namar melong ublay ubahalor ki blay baro ubala beten lenti yakni ka jeng em ka jongi ubayalam lenti yakni ka jeng em ka jongi atrai namar kata ko pabi haswa pangin jam yakni ka si ka pamanta ko trabi iwan ya kaban khot karpat emete pa ya kaban isnei ya kaban yalam yangi kum ki khun ke jome ko trai bangin la ko trabi ya kaban ya kalenti kabame hi ko pa mis ngau ba yalam yangi ko trabi hoi ko trabi balangi em ha ki sngi ki badap ta ki jing ba ki jing janjar ki sngi ki badap ta ki jing panshoy ko pa bi namar kata ko pa bi tu isnei mami ko pa bi ya kaban bat scam yang iko pa bangin om kelon no syakadiang ni syakamon ndai bangin bat scam yang iko pa bangila ban ya kata kalenti kabaya dai kat kum kamon ka jong me ko trabe ayungin ong hakmat ka jong me ko pa to simbat pediang yang ni ki jing dua iki jonga tak mamin isnai ban ma bat klet ki light kilet ki bangingi pen ngosi ya kamon bakhot ka jong me na bai ni barong apan ngadem ngakot kerpat ka kerteng utrai bat unong penim bai ya jong Jesus Christ nadu menta sedok ki pam cukur rungi duai amen